Blay pi bara ni naga team the helpers nikon isam ya ka jing songo yo blay taikandra bola rila sumari ni bola aingi kamet ka pakya ba ya phiru kumjo te sibenta kakani ka video ka dai ba hadin ba ngila ya pe ya ki comments iwai pa iwai haka to ka video ka ba dang sidap te ngila lab ba arngut mo ikong itai dai Monica Tran pa i Regina Wapeng ba ki dan kam sisa kata ka jing rap nangi te ngila reply ru daun number phone haki tu ki comments joki mo te hadu mentaro ki pat phone yangi ki pat tak singi te lese ka de ba kim yo ine kum nona kam ta te subha ko la da fi ikni ka video te sa phone yangi lane sa WhatsApp yangi hauni number main ai ha kani ka screen ai ko blur ya phi parlok nang kersan bi ya jangi dealing ba ka jing ai men siam ka jong phi ngina sngo ba ngidang kwa si su ban le ya kam ba ban le sin na bata jong no ban pen kemen ru ya ka men siam jong no ki ba dan kam ya ta ka jing kemen te ngibur ka jing sngo ya o blade rekan rati ubla play ka jing mu jing perkat jing kum ka tim bangin ya da kan ka lenti dealing ba ka jing play la lenti jong u hiru misala ban sedang ya kan ka jing ya lenti ka padang sedang ka jangi te misabu number phone pa ka screen ka jangi te ka jing kerpat ka barit ya phi ki nong kersan ka jangi ngidang long hitang kinong bala kum ma phi hi te nai sim ka buri ka ni tang ki ki ba idan kam sisa ya kata ka jing ya rapot na ngi kum ki pat ba ne na ngana phi te pila ban call ha uni number te ngabo ka jing kerpat ya phi ki pat ba pin share lam ya kan ka video sha i Monica Tran ban i Regina Wapeng kenang bikin yo iya kan di video kong la da pio iya kan ka video sa callingi la da ban puli comments jong pi sa callingi la ni sa WhatsApp ho number jengi kublai shibon